Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka nohphai sngi ngi wan sha me da ka jingsngewrit ka mynsiem, da kaba aiti lut ïa baroh ka jingeh ha khmat jong ngi, da kaba aiti lut ïa ka jingpang ka jingshitom jong ngi, ryngkat bad ka jingmong jong ka dohnud jong ngi, ryngkat bad ka jingsngewsih jong ngi, ryngkat bad ka jingsngewkhia mynsiem jong ngi, ngi wan sha me. Ko Trai, ngi wan sha me ryngkat bad baroh ki jingsngewsih kaba ngi ïohi sawdong jong ngi. Bun ki hynmen ki para jong ngi ki don hapdeng ki jingsngewsih. Don bun ki khun sawdong jong ngi ki dang don da ha ka jingsngew kulmar, kaba ïadei bad ka jingpang ka jingshitom, kaba ïadei bad ka jinglong jong ngi, jong ka ri jong ngi, jong ka jylla jong ngi. Ko Trai, me la khot, me la wer ïa ngi ban wan sha ka syndah jong me, ryngkat bad baroh kine ki daw ba pynsngewsih ïa ngi. Ngi aiti ha me ïa ka Khasi Hills baroh kawei. Don bun ki khun kiba don hapdeng ki jingsngewsih namar ki jingjia bapher bapher. Pynjai jai ïa ngi baroh. Wan ïalam ïa ngi sha ka jingsuk. Ba baroh ma ngi ki khun jong me, ngi long kiba ïeit ïa ka jingsuk, ngi long kiba ïeit ïa ka mynsiem ban map, ban teh ïa ka jingim jong ngi, teh ïa ka jingim jong kiwei. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi. Ko Trai, ngi aiti ruh ha kajuh ka por ïa ki hynmen ki para, ki khun ki kti jong ngi, ki mei ki pa jong ngi kiba thiap pang ha hospital, kito kiba test positive COVID-19, kito kiba don shisha hapdeng ki jingpang kaba jur. Ngi duwai ruh na ka bynta Father James Mani ba don hapdeng ki jingpang ha ka ICU. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem ba la khlad, na ka bynta ki mynsiem ba don ha ding pynkhuid. Duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Dei ma me me la ong, wan ïalam ïa ki nongpop baroh ha kane ka por ba phylla, ha kane ka por ba dap da ka jingaiei. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba kin kylla kaba mut. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kito ki briew kiba pynshlur ïa kiwei ban ïashim bynta ha ki kam sniew, kam pynjot, kam pynïap, ba baroh kin nang pyndem ha khmat jong me, ba me long u Syiem jong ka jingsuk. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei ngin aiti ïa baroh kine ki jingthmu ba U Trai un jubab kloi ïa ngi haba ngi don jingeh ha khmat jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkbor jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit ïa jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit ïa jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka diengdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kata long ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingtngin ba thiang ki ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, da kaba shaniah tylli tyllaiñ ïa me, ngim wan sha ka syndah jong me, ngi kwah ban pdiang ïa me, ba men pdiang ïa ngi ruh kumjuh, ba men kyrkhu ïa ngi, ba men buh ïa ka kti halor jong ngi, ban me kyrkhu, kumba me la kyrkhu ïa ki khyllung khynnah, haba wan ïalam sha me. Ko Jisu, mynta ngi wanrah sha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Men nang pynshlei ïa ngi, men nang pynkyntang ïa ngi. Ko Trai, men nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Katba ngi dang puson ïa ka Salm 25, ka dar ter ter. Kiba kohnguh ïa U Trai kin sa hikai na u ïa ki lynti ba ki dei ban jied. Kin sa manbha manmiat. Ki khun ki kti jong ki kin sa ïoh kyntiew ïa ka ri. U Trai u ïadei lok bad kito kiba kohnguh ïa u. U hikai ïa ki ïa la ka jutang. Ki khmat jong nga ki phai barabor sha U Trai, ba un seh ïa ki kjat jong nga na ka jingriam. To phai sha nga, A Trai, bad to isynei ïa nga, namar nga sngew tymmen bad nga sngew jynjar. To pynaram ïa ki jingkhuslai ka dohnud jong nga, to pyllait ïa nga na ka jingshipa. Ha peit nga khuslai bad nga jynjar, to map ïa ki pop jong nga baroh. Ha peit katno nga hun ki nongshun, bun ki nongshun, bad ki da shun tngeh ïa nga. A to ri ïa nga, to siewspah ïa nga, ma me, ko jaka ri jong nga, wat shah ba yn pynlehrain ïa nga. To ka jinglui lui bad ka jingïaid hok kin rieh ïa nga, naba nga shaniah ha me. To pyllait im ïa u Israel, A Blei, na ki jingkordit jong u baroh. Ko Trai Jisu, da ka bor jong kane ka Salm, pyllait lut ïa ngi, pynaram ïa ki jingkhuslai jong ka dohnud jong ngi, pyllait ïa ngi na ka jingshipa baroh, pyllait lut ïa ngi na baroh jait ki jingtieng, pyllait lut ïa ngi na ka pop baroh, pyllait lut ïa ngi na ki nongshun, pyllait lut ïa ngi na u bymman, pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Ko Trai, me long ka jaka ri jong ngi, me long u nongtngen jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jinglehrain, pyllait lut ïa ngi na ka jingkhuslai bad ka jingtieng, pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Ai ka bor jong kane ka Salm 25 kan nang treikam ha ka dohmet jong ngi, ha ka snidoh jong ngi, ha ka shyieng jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka khlem shyieng jong ngi, ha ka jabieng jong ngi, Ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ki khmat jong ngi, ha ki shkor jong ngi, ha ka tyrpeng jong ngi, ha u ryndang jong ngi, ha ka shadem jong ngi, ha ka klon snam jong ngi, ha ka thor jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka ksang jong ngi, ha ka snier jong ngi, ha ki kyllai jong ngi, ha ka plakun jong ngi, ha ka pla jung jong ngi, ha ka kti ka kjat jong ngi, ha ki syngkai jong ngi, ha ki burlum jong ngi, ko Trai, shim die pura ïa ngi mynta, pyllait ïa ngi ko Trai, pyllait ïa ngi A Blei, na kane ka jingeh baroh, na kane ka jingshitom baroh. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me ïa ka jylla jong ngi, ko Trai, pyllait lut ïa ngi na ka jingïaumsnam baroh, na ka jingdom, na ka jingsngewsih jong ki khun jong me. Men nang pyntngen ïa ki baroh, men nang jubab kloi ïa ka jingkyrpad jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ka sorkar jong ngi ba kin long kiba synshar ïa ngi da ka jingïeit, da ka jingstad. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh ki department jong ka government, ba baroh kin ïatreilang bad ki khun jong me ban wanrah jingsuk, ban wanrah jingïatylli. Ko Trai Jisu, wat nym shah ïano ïano ban pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ka jylla jong ngi, jong ka Ri Khasi Hills, jong ka North East India. Jisu ba ïeit, ngi ïohsngew na kylleng kylleng ka don ka jingïaumsnam bad ka jingïapait kylleng kylleng, ko Trai. Katba u bymman u pyrshang ban pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ka North East India, men nang synshar, me long u syiem jong ka jingsuk, men nang kyrkhu ïa ki khun samla jong ngi, men nang kyrkhu kyrdoh ïa ki rangbah, ïa ki longkmie baroh, men nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki department jong ka government, ba ngin ïoh jingisynei, ko Jisu, da ka jingisynei jong me, pynkoit pynkhiah na ki jingmong baroh kaba ktah ïa ngi, jingsngewsih baroh. Ko Trai, treikam ma me hapdeng jong ngi, me long U Blei jong ngi, me long Nongthaw jong ngi, me long Nongai bor jong ngi, me long tlong jong ka jingisynei jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah pang ha hospital bapher bapher. Kyrkhu kyrdoh ïa u Father James Mani. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang shitom, kiba pang jur, ko Trai. Ha ka jingtlot jong ngi, wan pyllait lut ïa ngi, wan pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi, ko Trai. Ai kane ka atmosphere jong ka North East India baroh kawei ka dap da ka jingïeit jong me, ka dap da ka jingisynei jong me, ka dap da ka jingsuk ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, ïa ki nongïalam jong ka ri baroh kawei, ko Trai. Wanrah ha me, ha ngi iwei pa iwei, ïa ka bor jong me, ïa ka jingisynei jong me, ko hynmen ko para. Naduh ka dohnud ngi pyrta sha U Trai, ba U Trai um shah kano kano ka jingsniew kan bit ïa ngi, kano kano ka jingïaumsnam ban bit ïa ngi, ba ngin dup lah ban mane ïa U Trai ha ka jinglaitluid, ba ym don mano mano ba thombor ïa ngi, ym don mano mano ba pynlong ïa ngi kiba mraw jong ka jingsniew, mraw jong ka pop. Ko Trai Jisu, ïada ïa ki khun jong me baroh kiba pyrta sha me mynta. Haleluia, ko Trai, ngi ïaroh ïa me. Haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ai bor ïa ngi mynta. Ko Trai, ngi aiti ruh ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Men nang pynjai jai ïa kita ki mynsiem, men nang pyllait lut ïa ki na baroh ki jingpynshitom shipor jong ki. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Khamtam eh ïa kito ki briew kiba pynsniew ïa ka suk ka saiñ jong ka ri, jong ka jylla jong ngi. Haleluia, haleluia. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga teh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid, u kret, rud ka smet, shuwa kata ruh jingsniew, jingsmet, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na kane ka thaiñ jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi. Ko Trai, ha ka kyrteng jong me, ai baroh ka kñiang jong ka pop, ka kñiang jong ka jingpang, kñiang jong ka COVID-19 kan phet krad noh na pdeng jong ngi, ba ngin dup ïoh jingsuk, ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. A Trai, A Trai, to ri ïa ngi, A Trai, to ri ïa ngi, to siewspah ïa ngi. Ma me ko jaka ri jong ngi, wat shah ba yn pynlehrain ïa ngi. Haleluia, haleluia. Hapdeng katno nga bun ki nongshun bad ki da shun tyngeh ïa ngi. Haleluia, ko Trai, katba ki nongshun ki shun tyngeh ïa ngi, ïada ïa ngi. Haleluia, haleluia. Ïada ïa ngi ko Trai da ka snam ba kyrdoh jong me, na ki jingkhuslai, na ki jingtieng baroh, na ki jingsngewsih baroh, pyllait lut ïa ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, da kaba aiti ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ngi. Ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, kam kyrpang, ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka jylla jong ngi, ba kan ym don kano kano ka jingïapait, kan ym don kano kano ka jingïaumsnam kaban ktah ïa ka jingim mynsiem jong ngi ruh. Namar ngi long ki jong u Khun, ba ngin shaniah ïa u Jisu, bad ngi pan ïa ka bor halor baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingsngewsih, ki jingsngew kulmar, kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Kane ruh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka Ri Khasi Hills, na ka bynta ka North East India baroh kawei. Kawei ka jingkyrpad na ka liang jong nga ruh, nga don kawei ka retreat naduh ka taïew ban wan, na ka bynta ki Father jong ka Jowai Diocese, sngewbha buh jingthmu bad duwai na ka bynta kane ka retreat kaban sa pynlong naduh ka taïew ban wan.